nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam dagasngi. Kajila Meghalaya ki than khaput Assam lanang jilai da ki poi ei kalabu jingmai ki dong ki than khasi ki basyong basa. Bandung ki bapet ngor ki nong elam karaj amjong ki bakentup kum ki basan ki nong shongshnong ha gajing kershan jong ki lai teli ki seng bhalang ka MPS Ribhoi district ha gajing elam jong ikong M1 yang MPUF Ribhoi district ha gajing elam jong Usamla Jackson Sotun ubadai president ka seng na Ribhoi kaseng HYC ha gajing elam jong Usamla Tony Secretary kaseng na Ribhoi district kila hiarsha kashnong amjong Ribhoi district Halor kati ka jingjia kharoi ki bar jilla kabadon ha ki benta khaput ka jilla Meghalaya bat Assam jong kinong Bangladesh ki bawansa akum kinong buhai shnong ki balawan bansa na du usnem syajar khnai spa nrupulai kabalong da ka jingyo jingbet na usim ka hima khriem kaba ha ka ningkong ki don tang sa pho yeng ban menta hadin nrup hosnem kini kinong Bangladesh ki bawansa buhai shnong kila nangroi bat don menta hadu shispa tam teli ki long yeng Bat na Lord Jongite sakhat santri par kilong ying ki balawan bansa bean klem ka jingbet jong kinu ki bor penyat lagi day na kashnong lani na karat lani na usim jong ka hima khriem ka badai ka et ka hima ka badai pet dikhmi ya gane ka jaka lani na ki bor ka district council Hagatai ka jingmet hiar kite ki lai tali ki seng bhalang sha kate ka shnong pan bari la plong shwa ya ka jingyalang hashnong amjong bantip ya ka jing shisha Halor kate ka jingwan sa abu haishnong jong kite ki briu ki blatip ba ki de ki nong Bangladesh. Hendrai ki nong elam shnong bar ki nong elam raj kila penpau ba kim dan jingtip satya halor kate ka jingyo jingbet jong kite ki nong Bangladesh ki basa menta la Henry Postnem ha kate ka jaka. Hang teiru la pelong ya ka jingelum jingtip na ki temen kisan ki balawan sa na du kite ki snem. Hapdeng jong kate ka jingya kren uwe urang ba abriu ubalano ka arta ula sei bat pin I ya ki kot kisla ki bala aibo do usim ka hima kariem. Bar ka bakite ki briu ki julen ban penthamai ki ki kot kisla man la usnem ong utei urang ba. La ban kedau hang ne khendian bakite ki briu ki basyong ha kate ka shnong pan bari ki la don ru ya urang ba shnong ha ki snem ki ba khamben shwa. Henry hadin jong ka jing persha ki babun halor kate ka jinglong rang ba shnong da ki briu ki ba omde ki trai jaka la penduk no ya kate ka jinglong rang ba shnong bat kombalong menta kim don shu ya urang ba shnong. Kinong yalam raj jong karaj amjong ringkat ki riurang ba kila ong ba kidawa na usim ka hima kharim bar ki bor District Council bagi ni briu ki deban hap hapo ka jingpet jingkmi jongki. Kum kashnong ringkat berkarat nama lada ailad yaki bandong la ka jongki ni ki briu kin sale trai ka jaka ka puta kum balajia ha ki weipat ki jaka. Nakaliang jonggaracungi na amjong de ngilapasan pati rangmasunang sekretari sunong de hadu mendang ngila claim tip ere nadu gasnem khandespa nrupulai de kilayo kapata na usim pati porbathung ka rangmasunang thmai de ngin omdip de kilayo kargaman panyo kasanat ne ka permission na usim de hatu mendangin claim yo singtip naki ta khatiak phila matai ngi ba ne kumno na nagat sunai chungi de ngiru omlapan ai porkin naki de naga dustur ka chungi de kiru ki panle sur yangi de hatu menda ngiru omlapan ai jangi kum ka HYC ringkat bat ki parlok sing balang ka MPSO bat ka MPUF hadin ba ki parlok apo rikam Ribhoi kila antip sangi kum ki sing balang apo Ribhoi district bangin wan jungo ya kana ka jaka kana ka snong amjong ka jaka ka ba ki parlok
nakana temper boy ki ya sa hakana ka shnong hadin pangila ya wan poi kumne hakana ka jaka hakana ka shnong ngilap ba kidon kiwai pat ki jai benreu ki ba ngila panong ba kim ki kila ban nomdai ki nongsong shnong jong ka ri India lane ki nongsong shnong ki ba la wanra da ki breu jong sarkar menshwa ki snam ka tanai spa andrupulai hoi te hadin ba ngilayo ban tokit bah te ngilalap ba sauphot li ki yeng ki longyeng lani ki family ki de ki balayo pata nausim ka hima khairim te henry ka pasul ngo kalong ba hadin jong kita ki sauphot li ki yeng ngiyo jing tip ba ladang plus sisu lani ladang mi sisu ki we pat ki longyeng ki ba ngim tip kita ki mi na ai bat ki wan na ai bat nangno ki layo pata lani ki ladon lani kimpat don ya ka pata bat ka pasul ngo sisu ko balong ikong mane ba kini ki breu ki song kisa haka jaka haka temri boy haka jala Meghalaya henry ki yo pat yaka epic naka jala Assam ka penso ting yangi kum ki seng balang lane kum ki nong song snong jong ka temri boy bat kamta mi ki nong snong jong ni jaka kalong ba kum balong menta ka sarkar haka kala ka bar ka dongdon ka jingya karan ber ka sarkar Assam na ka benta ban pen bet tikena ya pu Assam u bat tikena te ka ba ma kalong ba yo le se kene kane ka sarkar Assam kan penan kam ling ba ki epic jong ki lese ki sarkar Assam kalaban sim kabul lane kalaban kulun ye ki jaka ki puta ki badai jongka Ribhoi district lane ki badai jongka jala Meghalaya ngim kuwa ba ki jaka ki puta jongi ki badan keleng kabri unyu trap lane keleng ka jala ka jongi ba kin sadang du lane ki sedang lut kat ba dang mi ki sngi lengba ka jingdon jong kat to ka ne ki nok sim kabu ki ba mi syakmat lese ki ba kam yara de ba ki de kita kinang yata ya ka hima badai kinong yada lese ya ka snong kathau lani ya kano lani kano ko benta are dei maki ki ban sim ya kata ki ba sim ya kata ka lat lane bakin ya kata ka kabu bakin ai yakini ki jaka lailan saki we pat ki breu lane saki we pat ki barjala lese ngila banong kumta ngidawa naka hima ngidawa naka district council ba kide ban pensyai hakabi dei bat ka jigyo pata ka jongki hakabi dei bat ka jingyo ka epic ka lani ka electoral roll jong kini ki khat santli ki longyeng hapo ka ka snong ka badai takana ka ju ka snong ka badai na ka ju ka jaka ne ki yo pat ya ka epic na ka jala Assam tinakalian jongi le singin saya penkret ang nesmat bangin saya ikpan ya jingil syai hakabi halor bi dei bat kini sya ka district council lani wat sya ka office jong usim ka hima khairim si akan dia jaka sinong amjong angkat bagi membak bagi seng balang perlok di nak PSO ban nak cuci te ngiwan hang ni dak jing sokya ka mensem mat kunjuk ka jing solongo ba mas poi kena ka sinong kat bangi syong ka bangi ibu ka jing kli nak kini ki nak right lomba kini ki right jo amjong bangi yo ka jing tep ngilong ba kini ki nong syong sinong hang ni ki ba ai ki bon syong no du senam kat ndai spa ndu fulai ba ki yo kita ki patah jong ki bagi pen ingi ba kata ka patah ka ba yo long baru sim khairim te ni nakaliang seng ni sokya jor edu kata ba hakano korkom ba kini ki bro ki banabar ki bawan bonsa kimde ki bro ki ba ki riu jingiru tama ki de ki bro banabar jong kari ki bar kiwan hadu ki yo ya ka pata ba dio syong besar sendon kimut kumno ki kwa ba ya kene ka jaka ba ki kwa ba kin sim sendon ya kene ka jaka jong ri kasih jungi kimut ban keni ya ka try jaka jong kasih te kaner ka syong kaner ka bu ka we ka jing mai ngi kasih ba abakum kane ka sedang syakar kuamba kiwan ki bro ki nabar ki sedang menyo ik epic na Assam kumbalaban na i suisi ni di perlok ba kiyo ka voter ID na longban Assam tambah ka jaka bagisa kalong ka jaka jong i kasih telong ke kane kalong bangimla ban pediang nakaliang kaseng ba kum kane ngi kwa ba persai kumbalak ban sunalor ba ngi kwa ka ji persai na usim berkunjung di council ro ba ka persai ngi ba kumno ki bro na bar kin wansa haka sinong kari bro no trap jengi ba kinyo e kata ka pata ka ba kinyo bensyong mansa sunan chene bar kumjuru ki bro bana Assam kinyo e kata ka epic walong kijing longo ka bajur ngi ba kumno kat kum ka right jong amjong kimdon kata ka jing tip ne kimdon kata ka jing tip ba kini ki dakhar ki bona bar ki wansyong wansa ngni klem ka jing tip ko ki lese kane ka don ke silendet limbaki kini babat ikni ki khndo ki siap te ngimla ban ngimnom kan slam hangniam dasin dei kajing kwa jungi kalom betangui kajing pensai na kaliang jong ka bisa konsil na no sim ba kumno kan ja kumne
abakat karai umjong kadan hang le ban pek khmi abakam tip ye khnjat ro ba kumno kiyo ya kata ka sunat kumno kiyo ya kata ka permission yuki bakin wan song wan sa hang ne klem ga jing tip yuki te kan ne ro kolong ka bu jing mai ni te tang kata hi ngakwa ban ai jing keren ba video pensai akum ka jing kili ka jungi hakan kam ta kasin dingwan jing PSO Ruboy District HYC rangkat kerjanya don lang bat HYC nang ta pada bat ki MPUF yang iwan chakan ni kasnong ka ba jong ka raj am jong dia ka jingwan jungi mata kasngi kalong halor ka ba ngiyo ka kubor ka ba ka don ka jingat hung chairman hang ni hapo ka snong pan bari ka ba syong kini ki refugee dia mensua kum ban supan kan mau haus nem arhajar arhuwe hau benai Julai kalau don ka jingat hung rang ba snong bat ka jing ai sanot nakalian jong usim kairim te halor kani sutanat banong ba usim kairim bat nakalian jong ka district council kila shimkhia bat kila pen do no lani cancel ya kani ka jing ai sanot ya urang ba snong ba kerteng u normal male te ka bas ngoleng pada hadin ka bangi khubor biang kalong ka ba kidon katu kani kilong yeng ku ba khatsan long yeng Ibawan syong hang ni hapo kani kasnong panbari baki ong bakani kani refugee colony kiyo e ke epic na po Assam. Te kani ngibo ke jingkeli hakmat ka hima hakmat jong ka district council bakumno ba kini kibriyo kiyo epic. Te sakaway ru ngikwa ka jing pensay na kaliang jong ka hima bat ka district council ru bakin pensay halor kani ka jing yo epic jong kini kibriyo ibawan syong hakani kasnong panbari. Te kat kum ka jingi ka bangiwan menta kasngi ngi ba kini ki khatsan long yeng kilayo ke epic na po Assam ti ka jingkili ru ngibo sya kaliang jong ka Assam ka ba hakano kanong rem baki yo kani ke epic na po Assam namar ka jaka ka di hapo Meghalaya ka ba ke epic jong ki pada ka di na po Assam lor kani ka pata kiyo kumnoru kani ru ngimdan jingtip namar kani ka right ru kamdan jingtip halor kani ka jingyo pata jong kini gibri ki bosyong hang ni namar kiwan hang ni kum kita ki refugee colony house nam siajar kendai span rupulai hakanu kadur ba hakanu kerkom baki yo ikan niru ba kat baki yo kata kapata hakani kasino ikan niru ngi dan kami kujung pensai